Saisin pat akhani kapor nakaliang ka Balang Presbyterian Pynthorumkhrah Prebyterian subhai pi baroh syakani ka Bible study jong ka Balang ya ka bangi pynlong man la Sngi Thohdieng ha kapor sngewbha janmit lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Prebyterian subhai pi ki bala jiu dan benta kini ki por singi bala lekno mat kumjuru ya pi ki bidang isim ta thamai lyngba ka ni ka YouTube channel bat ngai skam bo blem kerku undon kat lang bat ngi baroh Balang jeng ni ka Bible study ngin yo ban mat igi jeng kerku nang baga ktien ke jengku bar haswa bangin ya sakman tu ngin ya simen talang hakani ke jeng ruai ka ba ong omdan kumami ubala ban kata ya donut jonga There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Omdan kumami Omdan kumami Ubala angkta ya dono jonga Langawat geleng sao dongka birthday Ngashem omdan kumami saisin Omdan kumami Ubala bangkta ya dono jonga Langawat geleng sao dongka birthday Ngashem omdan kumami bakut Bakut Nelong bakut Sin pisim try ki try Nelong bakut Bakut Nelong bakut Sin pisim try ki try Ni mani yamin Bakut Nelong bakut Simpi sim try ki try Nelong bakut Bakut Nelong bakut Simpi sim try ki try Imani yamin Simpi sim try ki try Imani yamin haswa bangin ya saktin ke jong blai tengin ya pendam lang ke jong tuai ko kpa jong ma habneng saisin pa atrai ngani kapor ngilap daga jing sungu imi bo me pli ya kini galat kelenti hak bangin yo ban puson ni kaktin ke jong me lyngba kini gi kor ki bor kilap pathai ko bor ngani ka juk ka pamenta ni duai mi atrai ba men snai ban kurku ban rangkap ni
habang puli ngi pusan ga khtin ga jame yarap yangi try bangin play ki score ga bakan jam sim gi jongi bangila man sha score bat kumju man ai try ngi ga jing shampang hag bangila man songthu ya ga khtin ga jame bat ai ru bakan ga khtin ga jame kan long try ka balam do long snam ga jing im ga jingi ba man ga sngi bat ek jing hikai ki ba corridor ga bangyo naka bangin bo eki ki maulang knyap ga donut ga jingi bangila man pedan kam ga jing im ga jingi ba man ga sngi kerkhui gini kapor na baik ini barang ipan na kerteng ng penim jungi Jesus Christ na dumantas du ibang jukodru amen. Sa isian pat ki parabangay na kuha man pitkan mau bagani kadi ka Bible study but sa isian pat na kentu la dalong kabala bangin ya bat ya kani kitin ga jong blay halagi jong kiti ba ngila bani puli lang bangin ya pusan lang kenang bahkan kamlong gajing mentoy. But sekawi pat kani kalong ke Bible study pat kalong kumba ni puli ikot askul but kidon ki benta ke Bible study ke bagaya so nakawi ke tayaw sekawi pat but hagani ke janmir ru habang impet ya kani ke sam ke basis pak khat ar kumba ngalapun kot hagani ke tayaw baladap ya ke sam ke basis pak khat way mentah ni ka sam ka basis pak khat ar ru kadon ka jing beteng bat ketika sam ka basis pak khat wai ka bangila dapet ki artli ki session artli ki Bible study bat kumta le si don na preng jong phi ki bam shim la yo lat ban pe le ni ban ya shimanta ha ni Bible study ha kini tayo bola adap phila ban le kumta da ka ba phi pe hi na ka YouTube channel jong ka balang kenang bakan long gajing mentoy haswa bangin yach kani ka sam ka basis pak khat ar but hakani ka janmit tungin ya puli lang bangin ya pusan lang ni kani ka sam ka basis pak khat ar kani ka sam ka basis pak khat ar ka don ka jing ya seriem ka bajan bha haki babon ki benta but kani ka sam ka ladap ka sam ka basis pak khat wai ka dairu ka wai na ki hallelujah sam nani ki sam juga jing ya ro handre ha ju ka poru ki nang tho idon ki bakan thup ru yaka kum ka way ni sam jong ka jingtip nani ka wisdom sam lalang ni puli ha ka tin ka jong blai in syam baha ha ka bapunkut yaka sam ka basis pak khat way unong roi sam ong igini ki kentin ka jing syap ting yu try long ka jing sedang ka jing start ka jing syap ting yu try long ka jing sedang ka jing start ha ka basdang pat yaka sam ka basis pak khat ar unong roi sam ong sub utau buriu wa syap ting yu try dan ni puli ka sam ka basis pak khat ar ka khat ka beningkong sub utau buriu wa syap ting yu try kani ka sam ko mangal kadaw haneng kadon ka jing dai bha ka bajan kani ka sam ka basis pak khat wai ka bangila dak ben pe ya kani ka sam ru la si la tho do jo hi nong tho la ni mulung bangila ban ong bula tho ya kani ka sam ka basis pak khat wai ba basis pak khat ar hagata ka acrostic style lani ki ong ka alphabetical style bala pharia ya kani ka sam ru kumju kum ka sam ka basis pak khat wai kata la pharia hakilong khot kantin lani ki praise ar po artli ki basdang de kidak hebrew de kidak tho jong hebrew nadu ka khot ka beningkong lasdang do alat bolong dak meningkong ke hebrew hakalan ke beningkong ban la pun kut pat hakad khot ka bakhat do ngani hakalan khot kentien ka bakhat do da utaf bolong dak ba ar po ar bakhat do jong ke hebrew kalong thik kum gani ka sam ka basis pak khat wai ka mangilay pe ka ba sutna ka ba so phala kalong ba la ngi pet biang sa hisin ya gani ka sam basis pak khat wai ba ka sis pak khat ar Nadangi puli gani ka sam basis pak khat ar ru nadu ka khot ka beningkong hadu ka bapra nin syam bakidan ar terli kilong khot kentien hakawi ka khot dan ar terli kilong khot kentien hakawi ka khot nadu ka khot ka beningkong hadu ka bapra ka bamut kidan khat nri terli kilong khot kentien but haga khot ka bakhandai bat ka bashipho kidan lai terli kilong khot kentien ka bamut haga khot khandai shipho kidan nri terli kilong khot kentien
Ban adangi total lang, adangi kane lang iki baroh artli nadu khot menengkong du ispong in syam kidan arpo artli kilang khot kentin. Kalong tik kum bala tho ketika sam ka basis pakat wei. Na takadaw ong ba kadan kejing ya dei ka bajan ha jong ka sam ka basis pakat wei bat ka basis pakat ar. Habangi ong ketika across style of writing. Lani ka kom tho jing roi ha ka acrostic style. Ngilak ban pek. Ha kenika jing pen i kenika slide. Ya kini ki kentien ya ki ba persang men tho ka khtin phareng. Nasi udak basdang du e la penguan kum alat jong kitab Hebrew la tho a man that fears Jehovah is blessed. Nani usuk tau beriu ba syapti yu try. Sedang du e. Bat nganum ya lut ngilak ban pek hina kenika slide. Bala penkut pat how tough but ka kentin phareng la penwan kum ni the desire of the wicked shall perish. Nani ka jingkwa jong bomman kan damno prabange khnang man pensup bat bangin kham sung tho habang puli kani ka sam ka basis pakhat at ngin persyang man pusan hakini ki sautli ki benta langi ki mat ki bakongsan. Hakini ki sautli ki benta langi ki mat ki bakongsan. Kabaningkong kalong ngimpet ya kita ki jingker khu ki bawan ya uta ubriu ba syapting yu bulai. Ki jingker khu ya uta ubriu ba syapting yu bulai. Nadu ka dukhat baningkong du ka balai. Kabaar pat ngimpet syapang ka jinglong jong uta ubriu lani jong kita ki briu ki ba syapting yu bulai. Ya ki jinglong kedekhat kebasan basan nanta susu kebalai ngimpet sepangga jingyai ne scam jong to briu ba syapting yu bulai ka jingyai ne scam nani ka jingsong scam jong to briu ba syapting yu bulai ngimpet nadu kedekhat kebahan riu du khandai bat kabenta kabasang ngimpet kabenta jong ki bamman nani ka reaction jong kini ki bamman haba kipet ya uta ubriu wa syapting yu bulai ngin persyang menyepet ikini ki sautli ki benta la sila dang ngimlak ban penkut menta la janmit ru ngilak ban dipeteng biang hakani ka tayo banangwan kumtang ngilak ban ong ba ka main team lani ka mat ka bakongsan jong ani ka sam ka basispa khat ar ka dei ka bala tho hakani ka khot ka baningkong pat kata ka mat kalong ka jing syapting yu bulai lani ka jing syapting yu try kata ngila wan syam ka khot ka baningkong kamat ka bagongsan ladang ni puli susu pat nang khot ka baar ter la kham batai bani susu ya ka jinglong jong kita ki ba syapting yu bulai ya ka jing khu ka ba kini ki bri ki ba syapting yu bulai ki mat ha ka jing im ka jong ki ban in persyang menyepet ya ki nagawi ka khot skawai pat tong ni phai man ta shani ka khot ka baningkong ka khot ka baningkong ka ong tu ya ro yu try sup utau briu uba syapting yu try uba sobha shibun ki hukum jong la sedang ni ka khot ya ka sam ba shispa khat aru ngong man ne ka hallelujah sam ka sam jong ka jingiro nong roi sam ni sedang na ka kentin tu ya ro yu try ba ya ka ni ka bentang ila de ben pek habang ya puli ka sam ka basis pak khatway nganum pen slam ban batay kani ka benta ngan suie no ang tahi but nginyepet ya kani ka benta ka baong sup utaw buriu ba syapting yu try uba sobha shibun ki hukum jong u artli ki kentin hani lani artli ki lengkhot kentin ki bangin nyepet ngin phai ngin khmi ngne ka baningkong ka ong sup utaw buriu uba syapting yu try kaktin sup hang ni ha ka English version ki tho blessed but ha ka original Hebrew text ka dei ka asher ka tho ka jingsup ka happiness ka bang kitin pharang lani ki jingkar khu blessedness kumtang ngila ban ong da ka kentin ni kan ka khot long bala kar khu yaw to buriu ba syapting yu bulai
lani kijingker khu kin yai to ha uto brio uba syaptieng yo bulai kumbang ila pet aka sam ga basis pak hat wairu kani ka kentien syaptieng haka hebru ki ong ka yaure ka bathau ya kata ka jingtieng burom ka reverence ka jingtieng burom yo bulai kadon ba kawai pat ka jingtieng ka ba kajingtieng bayo kaja kanu ka ba sniu belum terrible kabamut habang syaptieng yaw blay kadon arukom kawai kalau mangin syaptieng yu namaro ba ulong blay bodan bor ulong blay ubala ban ajing senang yangi ula ban sempat yangi ulong blay babat ya kajing im gajongi bat uni ublay kumbau ju sempat buat igi kon Israel bat ikiwi ru abang ipuli ka ketien ke jong blai ngin siam long blai budan bor bala banle ki kam phala ula banle ki kam ki ba itrem ru haba ki briu ki le persha e kamon ho jong u ngide man syaptien kom yu tau blai bat kawi ka jing syaptien kalong ba bangin syaptien yu u nomor ba ladang imya hakalanti kamon ko jong u let's say ulak ban penduk no i gejing kerku ya ki ba umut ban kerku ha gejing im gejongi kata kali kawai gejing syaptieng ka bang yu i habang yong bang syaptieng yu blai kalong thik kumang la ai nuksa habang i lejing lai lan nginya ka kali kum hagini ki por bu curfew lan nginya ka klem ka pas lan ka karpas bobiang kamun nginya da gejing syaptieng bayo ngi syabat haki pulet bat syaai lan ngila ban syapan sistom kat kum ka ai kata kadi ka jing syaptieng ka mangitieng bangi penkhen yaki an nani penkhen yaki adong bat nile persya yaki bat ni syaptieng bayo ki briu jong ka an ki ban penstom yangi kata kadi jing syaptieng ka baar pat ka jing syaptieng ka ba kani ka kitab Sam ka keren hang ni ka jing syaptieng yo blai kalong bangin burom nani bangin nyo burom bangin tieng burom ya ka jing krabor ka jung u men hagati yo bang ladat ngilapan kan mau bahkan ni kejing syaptieng kalong thik kumbang ngilit ban yakendo yaki ki briu ki badan hakabor hakaburam dalang ngilit ban kendo yaki kakno ngi smuburam bat ngi snow ngina le don buram habang yurung nadu kejing khang hadu mangi syong ru kata nomor bangi nyo buram yaki bat kakno tam blejungi ulang bakham khrah baru bakham khrah hakaburam man yaki ki nong sensyar ngani ka perthai ngin ya persang man puson ya kata gajing kraw jung blai khna mangin sotho kumno ban buram ya blai bangla dang ngilanang man syaptieng yu blai kum kita ikur kom ki bangla kedo haneng ngin long kita ki briu ki bla kerku ro blai ki bedak da gajing sup gajing kemen wat ladon ki por ki bangi hap apreng gijing gijing jenjar hangi unong tho ong bau tau briu ba syaptieng yu blai umdai ba us pendak rukom tang ba itieng umdai ba us pendak rukom lani nilaban ong umdai ubriu bang isu uba syaptieng yu blai namar dan menur menu ba penbor yu henry ngiyo i badala kaman sobahi pendap ba uyaminat banle e kaman gejong blai namar ba sobaha banle mumta lalangi puli hangi hatu ka benta jong khot beningkong hi ka bahadin uang uba sobha sibon yaki hukum jong u kata ka jing syaptieng ka jong uni ubri hong ni ya ka ba unong roi sam tho kalau mo uni ubri syaptieng yu blai am na ka ba penbor am na ka ba syupen i sabat ya kata ka jing syaptieng lani am ba syupen sobha yaki briu hanrai daladehi umon ba sobha ban bot dan ban ya kita kelenti ke jong blai kata kadai ka ba uning nong roi sam umut hne bat kata kading syaptieng yu blai kadai ban long na do ko donut ke jongi hi na do ko donut ke jongap jong phi kamdai ka ba sypen bor nani kamdai ka ba sypen dap rukom ngin beteng ka khot ka ba ar ka ong usembai jong u unlong ba khlan ka khendau ka pateng ban riu ki ba bet kan long ka ba sup ni pulis sin usembai jong u unlong bakhlan ka khendau ka pateng ban riu ka kibabet kan long ka basuk
ngin beteng susu bat khot ke balai nomor kedon ke jing so ka spa bat ke jing ruspa ki don ha ying jong u bat ka hok jong u kane junom kumbala lam khmat menen khmat ngong bangin ya pet yang ini ka sam ya kamat ka bening kong tolong ba ki jing kerku ki ba uta ubri ba syakti u ble u yo ban mal la tho kita ki jing kerku ha kani ke khot ke ba ar bat ke balai kini ki jing kerku ni langi puli bahai kini khot ke ba ar bat ke balai ki don sautli ka bening kong ko ong ba usambai jong u nong ba khlan ka khando ka ba ar ka long ba ka patang man riu jong u kan long ka ba bet ka ba sup ka balai ka long ba ka spa ba ka jingrus pa kan don ka yeng ka jong u pat ka ba saw ka long ba ka hok ka jong u kan ne junom nginya pet dikini iwi ka wei pa ka wei ka baning kong haba ong ni usambai unlong u ba khlan ka khando ba usambai la hang ni kawan na ka kitin Hebrew zera kabamon hakatin parang ki ongka posterity nani ki pateng menangwan nagawi ka pateng si gawi pat generation to generation pat susu ang nila ong bakani ka pateng benriu ka usamba jong unong bakhlan khlan ni kamut than bagi khlan ka bor bagi ni letma kamut than bagi khanya kabor bakin sule bor ben hawa sibenta kadon kata ka jingkerku yaki bakin nong ki bakhlan bakin job igi thma ba fer la dangi puli ke history jong ki khon Israel handre kam da thau than dang kumta wala ka dei sibenta ru handre ka thau kani ka jing khanya ni ka thau ka nam ya ka brom ya ka jingla jong ki ban khreng ki briu lani bakin nong influential ka thawru ya kata ka jing job ka jongki ka jing im ka jongki lani ka success ka thaw kani ka kantin khan ni ka thaw ya kata ka jing don burom ka jongki ka thawru ya kata ka jing don ka spa ka phaw ka jongki lani ki priu ki byang ka kam ka jam ki bala ban yang hala ki jongki kijat bat kum tar kata ka dei ka jing mut hani ya kani kantin khan kani ka jing khan ba thaw kini ki bang la kadau kilong lesi ki jing thrang jong baroh ki kimi ki pa tang ki kimi ki pa mentah rin nadu ki Hebrew mensuaru hoy agani ka Bible study ngam da kwa than man yan sekiwi pat ki khot bani sekiwi benta jong khtin jong blai ku majule ka cross reference hanrai tangkum ka nuksa ngin puli ya ka sam ka balai phnyo ka khot ka ba ars pusan bat ka ba ar phunriu ka tho ba unong roi sam ni David utho wang ngalong samla ti mentang la temen hanrei ngam simlo I u bahak bala I no u lemni u samba jung u ba ki yakring kpu ki yakrong kpu boro isi singi ule SNA ba ai kaliang ti u samba jung u la kerhu sim deben hani u la tho wang nadu orang samla ba hadu bala temen simla yu I ya uta ubri bahak ba boleh ino yu bat uong ba simla yu ba ki khon ki khti ki jong kiru ba kin ya khrong kpu lani ba kin ya khrong jingbam da si kalong kumta hi hadu kini ki singi boro ki kimi ki pa ki badan lagi khon ki khti ki badan lagi ksiu ki dan ka jing angnot ba ki khon ki ksiu jong ki kin roi kin par kin long brio man brio ka jing im ka jong ki ka ba hadin habot la kalong ka jing im ka ba yede ka jing im ka ba kenja do bat kham tam ha ka jing im ka ba kenja man sim ru kata kani ka khot hawa ong sambai jung u unlong ba khlang ka khando ka thawi kata ba ki khon pateng la pateng ki khon ki ksiu bat ki pateng ki manangwan kinong ki ba khlang ka khando lani kinong ki ba don buram kinong ki ba yeng hala ki chat kinong ki ba dak kerhai ki jing kerhu ki jong bulai kata kani ki jing thmu jong kani ka khot ka ba ar ba ki jing kerhu ba kini ki briu ki ba shapting yu bulai ki man kalong bala thoang ni ka pateng menriu ki ba baik kan long ka ba sup bat kani ka benta ka don hi ki jing so bat kati ka benta baning kong ki khun ki kti jong ki pateng menriu lani ki pateng menriu jong kita ki ba shapting yu try
kinyo ban shong ha gajing sup kabamut kinyo ban baka numdan ganu nu gajing ya kajal ani gajing ya pat ya pra shing sisem bat ban pendap ya ka ying ka sam gajongki da gajing keman borbor bat habang ongum ta kan kamut pat bakin nam yu kendu su gajing gajing bakin mat su gajing pang gajing stom bakin mat su ya gajing duk jing kerdu ani bakin mat su ikinu nu gajing jong gajing Handrai gani ke khot ka thau ba wat lada ki dei ban ya lyngba kum kita gijing Handrai ka mot jong ki kadap da gijing sup da gijing keman namar ba kitip ba kiyat borobor hasenda jong blai bat ki ya pendap ki hukum ki ba khot jong u bat gijing keli hangni kalong manu kan bomkwa kum ki kimi pa manu kan bomkwa baga pateng ka banangwan ka jong phi ka jong ki khon ki ti ki jong phi kanong ka pateng ka badap da jing suk jing kaman ne phila chupur khat ngo kum ki kimi pa ba anda lesi kala di kapor ba blui wan shaw no ya phi na gani ka perthai kum ki kimi pa hatu anda phila lek no na gani ka perthai phila chupur khat mo se boyo ki khon ki ti ki jong phi kindan hapren ki jingi ka ja kindan hapren ki jing bom yu stu jingmut bat kinmi ki bom stunat bat an pendu no ekta ka jing sup jong ka ying asam bat kata se kan nong ka bom stunat bat baroh an ki kimi pa kinum stunat ba kan nong munta bat kan ki khot ka pen kan mau ba ka patang men riu jong ki babait kan nong ka basuk kapateng menriu jong ki babek nani nga benong kapateng menriu jong ki ba shapting yu try kapateng menriu jong ki ba eat yu blai kapateng menriu jong ki ba riu blai kanlong kabadak tekejing suk way na ki theologian ki ba kraw ki ru start ka tin ge jong blai uta u kerteng Albert Barnes badairu balapan khamti nilaban kum pastor da ka presbytery jong ka Elizabeth Town New Jersey ka snam khapra arpusan uni ulalong pastor jong ka Presbyterian Church hapa Morristown in New Jersey USA nadu ka snam khapra arpusan hadu ka snam khapra lepo par hadin gatar ulalong pastor jong ka First Presbyterian Church hapa Philadelphia nadu ka snam khapra lepo hadu khapra ndu khapra the way na kiru start jong ka tin jong blai utho yakni kan tin ngan sukala ka khasi bakan sup baga se ka tin parang ngan subu hagani ka slide ka bapin yo I khana bapin kham so tho shu uang kum ni uang ga jing so shngal nani ka security ka bhatam nagamenta ka akor ka burom ka jingbha bat ka jingjok jong ki khon ki ti kadai ka akor ka buram bat ka jinglong rublai jong ki kimi ki pa ka jing ai kan ti ka bat tikna bha ha ka ba dai bat ka jing suk ka jing nyu buram bat ka jing mentoy ngani ka jing im ka balar kam jong ki khon ki ti kadai ka ta ka bala yo lyngba ka nuksa ngani ki jing duai ki jing selok jong ka kmi bat ukpa ka riu blai kata ka di jing tho ka jong ni u riu kraw ka tin jong blai Albert Barnes bat ngai scam bapin puli puson ni ka jing tho ni ka jing kran ka jong u bat kumnung ni penya deidur ka jing im ka jong ni ni pet mentai ka jing ku ka balai la tho ang ni ba ka spa bat ka jing ru spa ka don ha ka yeng jong u ka spa bat ka jing ru spa ki don ka yeng jong u habangi perkhat yang di kentien tong inum ya translate dan ingin penkala kasih kumba la tho angi ka spa ka jing ruspa lani bengin interpret bet kumba ka di banlong yung imudur ba baroh kita gibriu shuru spa bet kamut ki impahu pahai bet andrai ka jingmut angni kam damut than gumta andrai ka jingmut hi kalong ba kita gibriu ki ba shap tieng yu try ki long ba ki roi ki par bat ki dap yang ngajing im
Ladang ipet kaleng saudong hi salonsar nganyu i. Bakini ki brio ki jong blai lani kini ki reu blai bat ki kambun ki ba IT la dia nak benta bentroi ka kam ke jong blai. Kim da dai than kita ki brio spa ko mung mudur. Kim da dai than ki brio ki berlum spa nani ki badan karhai ke jaka ka puta. Nani nak tin pareng ni ong ka wealth nani ki jingdom jing am. Hanrai ki brio hi ki ba shuya biang ki im kat ban biang. Hanrai tang ma kim dan ke jing kerdu. Kim dan ke jing kerdu. Bat ki dan ke jing hun men sim ke jong ki. Ki brio ki badak karhai ke jing long men sim. Ki brio ki bam dan ke jing kerdu. Bat ki brio ki banang yai job nagawi ka kardang sa kawai pat. Bat ki nang yai kiu sa khamat haki baroh. Bat hang ni ngalapan ong ka kain ka ban kham khrau lani hatu ka kham khrau ka spa bani ka taga jing ke jong blai. Lani hatu ka kham khrau ka taga jing ru spa bani ka jing hun men sim ka jong brio. Hoi u blai u karkhu kita ki brio ki ba shakting u langba ki kam ki ti ba ki trai laki long ki baret ne ki ba khrau lada ka kamai ka long ka baret ne ka ba he la ka long shibun ne khandian hanri ka ba kongsan ka jing im ka long ka jing hun bat ka jing keman ka men sim kata ka ring ka di ka spa ba male sing laban ong kumo ka ong ktin phareng health is wealth ba ka jing khia ka di ka spa ba kani ka khot ni ka pen kan mau ka ta hi ha ba ong ka spa bat ka jing ru spa ki dan ka ying ka jong u hoi kini ki brio ki mat hoi ki mat ki jing pang ki jing stom re ki mat ru ga bor ka jong blai jong jing pen khia bat da ka jing pen khia ki dan apeng ka jing khia ki ya cherum sheneng ki yo ban pendap ki kam kata ka di ka spa ba bat bun sin ni siklet ya kani ka benta bat tenteng bon ni perkhat habangi ong kani ka kantin ru spa ngi mudur ba ki mangiyo i ya ka spa jong ni ka perthai ngiyo i ngi mudur ka pisang ngiyo i ya ki jaka ki putang ngiyo i ki wei ki jingdan jing em han ring iklat pat ba ki don ki wei pat ki spa ba ha jing im ki jongi kum ka wei ni kita ngol ong mene ka jing ko jing khia ni ka jing hun men sim ka jing suk ka jing kemen kita kan ki di ki spa ba jing jing em bat ka jing karkhu ka ba saw ka ba khadu kan ni ka benta baning kong kalong ka hok jong u ka ne junom ka hok hakatin parang ki ong righteousness ka ba wan hakatin Hebrew sik kada ka ba mon kani ka sik kada ka thau ka ta ka jing dei ka ba jan jong kita ki brio bat ublai ka jing dei ka ba jan ka kan thop ya ka ta ka kom im ka ba yai hok ka ba yai ben ka ba le ka ba bha ka ba thau ki da ka tarajur ka ba hok bat ka ba ben ka jing long hok jong kita ki ba shaktiang yu blai nani ki brio blai ka yai ne junom tin jong blai ni ka yai ne junom balai ka yai ne junom kalong namar ba utau thiet jong ka jinglong utau thiet jong ka jinglong ru blai ka jong ki ka dei ka bla so thiet nani ka bla kejit ki jor tan rai jong ka jinglong ka jong blai hi ba ka jinglong hok ka jong ru ha ka jing sisa ka don ka jing phalang ka reflection jong ka jinglong hok ka jong blai ha ka jing im ka jong ki ba katba kita ki brio ki baine hau blai katba ki dang yai sno hau to thit snam jong ka jing yadei ka bajan ba blai kata ka jinglong ka nang yai ne junom la junom ngiyo i hengni gini ki southly ki jing karkhu ki ba ta ubriu ba shaktiang yu blai lani kita ki briu ba shaktiang yu blai ki yo ban man ngan pen kan mau biang sembai ba khlan ha khandau ka pateng menriu ka basuk ka spa ba jing spa ki dan ha ying ka jong u bat ka hok jong u ka ne junom lada ubriu shaktiang yu try kita ki jing karkhu ki ab yu bat kini ki bala kdo hanen kilong ka thop ka baningkong jong ka ni Salm ka ba spa khat ar kata ka jing karkhu ya kita ki ba shaktiang yu blai mentapat ngin ya pek ya ka thop ka ba ar
Nani kebentang kebaar jong kesam kebasis pakat ar. Kata kalau ke jinglong jong kita kibriu kibasiap tiang yu belai. Nini puli bahai nani kedukot kebasau bat kebasan. Nini pet kedukot kebasau bat kebasan. Kedukot kebasau ha ubahak kami ke jingsyai ha kebadum. Ulong ubai bat ubadap ke jing isen bat ubahak. Ha ubahak kami ke jingsyai ha kebadum. Ngin pet syai ita ikentin ilakot kentin nang ipres. Ha ubahak kami ke jingsyai ha kebadum. Ubriu ubayat ha sendak jong bulai bat basumar khot ki hukum jong bulai. Nani ilaman ong briu basyap ting yu bulai. Laki dun kipor ki ba udai ban mat. Ye kilo odum ke jing im. Handrei ha preng jong kata ke jingdum. Uyo i ke jingsyai. Kita kibriu ki basyap ting yu try. Khot. Nginum lak ban lait na kita ki yong jong ke jing im. Nginum lak ban lait na ki jingdu jing kermen. Handrei ha preng ke jingdu jing kermen. Uyo i pat ke jing kermen. Ha preng ke jing kutlat. Uyo i ka wipat ka lenti. Bau niat seperang. Manuhi ki bandum mat ki jingdum ke jing im. Baroh ngiamat ke ju. Langilong ki baru belai langi ki bamru belai ru. Lau baduk ne baru spa. Lau ulong ubanget lani ubanget ru. Baroh ngimat ki lenti. Ngimat kita ki odum jong ke jing im. Baroh kikap ni hak banyat ka lenti jong lo yong lakalong ki jingpang ki jing sitom. Lakalong ki jingduk jing kerdu. Lakalong ka jingdu no ki ba ki ba thon ki jongi. Lakalong ki wi pat ki jing ki bangila ban mat akan ki jing im. Ki kimi ki pa ki don ki jong ki jing ki don ki jong ki lo badum. Ki kimi ki pa ki mat ki ni ki lo badum ha ki kom ba pher. Haba ki khuslai na ka benta ka jing penhe pensan ni laki khon. Ben besar ben pendap ya ki jing don kam jong ki. Lakalong ha kaliang ka bam ka di. Lakalong ha jing penbiang ke kup kasam. Lakalong jing penbiang ki jing pule. Lakalong ka jing hikai ki khon ha ka akor ka buram. Bat kiwi ki jing hikai ki bakenjam sim. Ki kme ki pa ki khuslai. Bat khamtam le ha ba ki don ki khon ki bayat hala ka jong kamon nani ngalapan ki khon ki bamdon ki bam jukongo kapno kaman sim ki kme ki pa ka khuslai. Bat bun sim uni lo boyong wantak aga jing ki. Bat kisayong jingmut ba kumnungin le. Bat kumnungin soft. Kumnung bangin wat ya ke jubab. Bat pelat ya kita ki jing ki. Tau di lo boyong jing ki ki pa. Lalangi phais ki khon samlaru ngangi skam mangiamat ki jing ki babon ba. Kidan ha keserngil jing jingdum. Haba ki perkhat ya galawai ke jing im ke jing ki. Kimtip la kinlong kumno ke jing puli kat baki nangai puli la hakaliang ka kam gajam la kadon mo ka jing tikna banyo ai kam ki jam ki babiang kita na pedeng ke jing dum la kalong ha ke jing dum kre ka song kha song man ru kita na pedeng ke jing dum kita na pedeng kimpa la man sutho bateng kadon kapor pa ki perkhat ki jingmut jung berkhat ki bon balak ban berkhat kita ki dan bon ki por bagi jingmut jung berkhat kim da syai bat ka khamtin kalong badan ki khun samla ba shimno ye ki rai ki ba kerki wat hapeng kata ga jingdum hanrai gani ka khat ka pen kan mau ba ha ba hak lani ha uta ba wat ya ka khmat ka jong bulai lani ba syap ting yu bulai la udai ban ya hapeng gini ki jingdum hanrai ublai daladehi un ai ka jingshai Prawangai tu perkhat kendiat lat kanong kumnu la niya hakelenti lani ki serok ki badum laban mensau na ki jing thar lani laban thar ki dan ki bilor ki bapat lani laban dum ki mau ki banap lani ngi laban hab ha ki thliu ki ahor lani ngi laban ngat ha ki jakhlia ki babun rukom la ru ban bakla lenti nomor badum bangim yu i kalenti bang iman la niya klang ki jing shai Klam artatin ngin hap ngin kelon ngin jak lenti bat ngin liat ha kita ki bangim sutanan bat kejubak ni kalau mengin wat ke khmat ke jong blai bon ai ke jing shai
ya kita kilentia ke jongi bat ngai scam bah bangiwat ya khmat ke jong blai dalai ngin yo ke jing shai bat ngin ba klala kata kali kani ke khot ke basau ko ong hau ba hok kami ke jing shai ke badum kata kali ke jinglong ke jong ke bri ba shepting yu blai kabaar ke jinglong ni ka ong ulong ba ai badak ke jing sen ai bat ba hok kumangal ong sakmat kini ke jinglong kilong ki basok thiet hin ke jinglong jong blai ubriu ba e yu blai ulong ru ba sangula mi ki bai ba kloy ban yarap ba kloy ban krishan lam ye ki ba ha aga kya ga shon ukloy ban yaslok ban ai man siam mi kita ki beladu man siam sakawiru ngalaban ong ulong ba kloy ban ma ulong ba kloy ban snap ye jing e jong ki bai ba junyo silang khmat yanu ru Andri upet buat uyo i daga juk khmat buat uthau daga juk tarajur buat daga jing thau ke bahok ya baroh kita jadi ki jinglong ki ba uni ubriu bariu blai lani ubriu ba shapting yu blai uyo ya kani ki jinglong ko mangal ong hi kadan ke jing so ba kini ki jinglong hi kilong ki jinglong ki ba uni uthiet usu thiet hi na kiti ki jinglong ki jong blai bat kadai hi ka reflection jong ke jinglong jong blai lyngba kajing jong uni ubriu blai ti parwangai mentang ila yu i hakini ki khot ke beningkong ke baar ke balai ke basau ngilda ban pet ke benta ke beningkong ke balong kita gijing kerku ki ba kita ki briu ki basyapting yu blai ki yo ban mat ke jing ke jongki pat mentang ila poi ke benta ke beningkong pat jong ke jinglong jong kita ki briu ki basyapting yaw bulay nani kita ki briu bulay bale si kapor ngila pun kut shwa menta kasi hadu kani ke benta jong ke khot ke basaw mangin se beteng pat hakti ke ban wan nadu ke khot ke basan hadu ke bashko bat hakni kapor shwa mangin penwai tongin pendam lang ki jing duai ko pa jing ba habneng sai sim pat trying it up daga jing sungu ime Mami penyo ingi kani galat ka bangila ban puson ni ka tin ga jongme man nits kam atrai bakan long ka jing hikai na kamta ka jing in ga jongi ba ki ke ibaro ka jing hikai ki bangai niyo lang ba ka tin ga jongme nginla kan atrai ban pendai ru ka jing im ga jongi ba malaga singi ya rab ingi ru atrai bangin nang la atrai ban yo ikimet ki bakai bakhya bangin nang la atrai ban nan hapo ka jing da ka jing ker ga jongme khamtam ki singi ki por badak ka jing e bat ki badak de jing bom sngai sudah try ngai scam bom long blai we ada rangkap bat kita ki briu ki ba eat ban wat ka khmat ka jang ni de duai bom snai ban kerku bat rangkap ka try bat ki ba pang ki ba stom agi ki sam ki jong ki ba ki hospital kum jo ngai scam da ka bor blai ka jong me bom sat ka snam ka jong me try kita ki jing pang ki jing stom baro bat ni de duai bom snai ban ngai kerku try ye kita ki briu ki ba wat ka khmat ka jong me bangin nang ru ka try ban ya sna jong me nagoi ka singi shkoi pan bat atroy tu kerkhui ki ibro bel pendap akini ka janmit bat bengnang la pat ben beteng ha koi pat katayo bat ka bawai no tu da ai ka jing e ka jing Jesus bu troy ka jing i ba jong blai khpa lam ka jing slok ba pentengan ba pen shngai ba pen shat bor ka jong mun sim khoi bakni lai ki jing kerkhu hawi blai ki na shong sa rangka bat ni lam ki rungai ka lang slak per thai hi nadu mentash bom jukot ro amen